Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Wayu Samla yau bala tip kerteng kum u urjal momen. Ubala arfun yau snem garta. Ula doe yala ka jong ka jing im. Katba udang sum ha ka wa Simsang. Hadien baka umsal ka bala wantut kensan kala rong sendet ya u. Kani kala jah ha ka santarik unailar arajar arfu ar. Ha ka por lai baje no pais ngi AA. Ya ka met jong niu Samla la yok kwai da ka search and rescue team jong ka tanat fire and emergency service western range hagapor new stengmen step jong ka singi ublay ka new tarik unailar arajar arfu ar.